Sngausan ai bat lung mensian shisha haduk kata-kata ya ka jengkren jong unemar jaar sngap ya kene ki video haduk bandakut kenang bapentip kumno unemar ukren namar ka jeng mensaw kaya bat sa ai haduk kene kisngi ki bah mentah pedang sngaba ya piki para lok ki para jor ki baju sngau tenat ban pej ki video hakane ka channel ka jengkerpat ya pi lada pimpat dapat subscribe Singau bahasa ban subscribe ya kane ke channel. Unemar jaar ulang orang yelak kai ubakan saitam bat ubakrau nam jang kari Brazil bat kum joro jang klub Al Hilal ulang ro orang yelak kai barim jang klub Barcelona bat jang klub Paris Saint-Germain. Unemar jaar menba udang don haga klub Barcelona ula kelalong orang yelak kai ubakrau nam bat orang yelak kai ubakan saitam haga klub Barcelona Hakitu kipor harengkat uparlok ubai jong uta udai Lionel Messi karukom yelak kai jong unemar bat kasap ka bo udon kala kering bat pensyok bet shisha ya kirim it football hasatlak jong ka perthai ulang ro urang yelak kai ubaki babon kirim it football hasatlak jong ka perthai ki it bat kisngau tenan ya karukom yelak kai jong namar bo udon ya kata kasap lane ka skill ka bakerpang haka baki wepat ki player kimlak ban yelak kai kumba yelak kai mau handrai ka basngau si kalong ya ka nam bat kasap ka ba unemar udon la khang la no ya ka da ka jing mensaw ka bayai bat sai haduk kene kisngi ki ba menta kham tam lele ba unemar nado ba uan paniaso chaka klub Al Hilal na ka klub PSG haus nam arajar arpulai ulayo ban yelak kai na ka klub tanglai teli ki jing yelak kai namar ka jing mensaw ka yai bat ya na ka we ka jing yelak kai shika we pat kumba barok nangi ngitip ya kane ba unemar jaar haka jing yelak kai football ka jang ula pelut di kipor bat kisngi jang rengkat bat ka jing mensaw kabayai bat ya na ka we ka jing yelak kai shika we pat kane ka jing mensaw kabayai bat ya unemar haduk kini kisngi ki ba menta kala penlong ya ban keren ya kini ki kenten haka ba ula ong kumne haden bangalamat ya kane ka jing mensaw kilong kisngi ki ba kilong kisngi ki ba ngakwa ban eno ya ka jing yelak kai football kalong ka ba ban yai lengba ya kini ki baro handrai ngadai unang yelak kai ubam sange tat hado bangan dayo ya ka ka ba ngakwa uble ulang kabor bat ka kut jonga ngan yai peteng ban yelak man la kasngi kine kidai kita ki kentien ki ba unemar jaar ula keren haden ba ka jing mensaw kaya bat sa hado kini kisngi ki ba manta kalong ka ka basngau san bat sngau banot shisha ya unemar jaar ubadon ka jing trang bat ka jing angnot ban yale tat hado ba undayo ya ka ba ukwa handrai ka jing mensaw ka bayai bat sa hado kene kisngi kalak hanglat ya unemar ba unyo ya ka ka ba ukwa bat ya ka ka ba utrang ha ka jing emelak kai football ka jang kuble shibon ya piki para lok ki para jor ki baju sngau tenat ban pej ki video hakane ka channel ngin skendo pat hakawe ki video kuble shibon